ki khubor ka batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kini Nongstown Sport Social and Cultural Club kan sepeli perdana ke lempung yang kai football ke bahek do hapok Nongstown ia ke belatip kum ke open to all knockout football tournament ara cara pausan ha ke bagakin hun yang kai jongga Amhynjong SSCO West Khasi-Hills kan Ïakhun Persha ke Kynshi United FC. Uba G Simle ubolong Presiden Jongga Club ulong bayi ke lempung on Plie Pyrda ha ke lai puitrik mentau benai ke lalingkot ara cara pausan keban sedang ha ke puar ara bejeno Sngi hamadan New Nongstown baru lo ongru kuma kalong minta dan hadu kuma khat drut li kin huani lekai na keleng ki jaka jong kejela ki bensation binta bakin thop ru ki kin huani lekai ba khampau kanong ba shillong kum ko shillong la jong FC bat kiwe ulo ongru ba kin huan hagani kelempung kalong da ka song pisah ha ka ba total price kalong pralak tingka Sajsin takateng jonga ba gracious imli como present jogani Nongstown Sport Social and Cultural Club kumba nila pentip nadu gini gibenai gisnem baladep na kabenta tournament kebahe kebangi sartang di perdana apa gani kamadan gijungi sejisin ni khot ni wer ya kipai football jong gani kadong katain jungi na poka district na ba district ba gini gijakaru kopinwan biang ba sejisin ba saki kan ai ko jingsian ya gijingi lekai jong gani tournament kebangi khot ko open to all knockout football tournament ka tournament ka ba ka cash prize kalau pralak tingka te ha kan ka Sngi Plie Pyrda ka banlong ka lai pui terik matau penai Januari arhajar arsan ki tim ki bani khun ning kong ki long pedeng ka Amhynjong ka badi ka tim na ka Amhynjong ka rilangam di bala combine na ka langam United kan ni kendu ba khun Persha ya ka Kynshi United nang te po East and West Khasi-Hills te gini gidi ki program ki ba ngirapan creation shot ya kan ka tournament idungi ban ngi karpa de fi ki ba lempa ka jing wan ka jong fi ban ai ka jing kushan ban sakhi ne jing le kai kanang ai ka jing shit ya kan ka tournament ki jungi ba ka club ni pro ko ka bai tiket nam ta jong fi kam de ka barem ngirapan hier kan Nongstown Purika Marway ka ba ngila ban ya thiet ban ya wan ban rung ban sakhi ya kan ka jing le kai ti kumta ni khot ngi wer ya fi baro ba pinwan ban rung ban sakhi ya kan jing le kai bat menta nem ka tournament ki don bon ki tim ki bang Ïakhun na Shillong kam ratio ko bang invite Ïakhun ya ki tim ki babit na po ka district na bar ka district ban na Shillong ru ki badon na ki tim jo ka super division kum ka Shillong la jong ka kor PR new na po sling ban na ki jaka ki don ki ba wan shi mata na jantiaru na jowai ban na po ka West Khasi-Hills jungiru ki don ki tim ki ba tibet ki ban wan ban ni shi mata ka ne ka tournament te kumta ni nakaliang ka Nongstown Sport Social and Cultural Club sai chisen ngin sa Plie Perdano ya kane ka tournament knockout ka cash prize ka long pralak tingka ka ba ka job kan yo banra ban khur sanlak ban ka barem kan yo lailak tingka ngin Plie Pyrda ha ka lai pui trik mentau penai Januari arhajar arpusan nadu ka por CBJ sofo ka jingile kai ber ki program ter ki stang nadu ka por CBJ te kumta sai chisen wan pasaki ban ai ka jing Christian ban ai ka jing pensingan na ka benta ka ne ka tournament ka bangi jupen long man of nem benta la kham slam hi in rei nin yai penlong na ka por lemba ka jing ai ka jing Christian ji fi ting kermen lemba ka jing don ji fi inang la ban pun urlong ya ka ne ka tournament ka bahe apo ka madan ki jing tang ini tim ki ba kendiat ngin se kendo akalai pui trik ter ya ki fixture ngin sa pelaj ki YouTube pada ki news iba per ki por kubor na kabenta ba ki pegba kin yo ban tip ya ki jingi le kai ki tim ba de kapor ka ban yele ako ka na kapor kala day ba pinjit ya ki MDC jongpi shaka Khasi-Hills Autonomous District Council bat ka Giant Hills Autonomous District Council ayu kin le lada ki job ka e ka thong ka bagidon ki e ki man ki ba kongsan ki ba ki bu akman kita ki de ki jingkeli ki ba fidon kam man yo ya ka jubab haswa Bapin lek ban tap ika vote jumpi haka arpu tarik urumpang arjar arpsa. Baik ya ka program markman pat ki kertong